Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kajaintia National Council Cleariat Circle mendagasngi ka arpulai tarik ujemang arjar arpesan hapo kajingilam working president uba Diamond Bare badu general secretary uba Sumbo Bayar Sumer kalashim nika jam baklan bene khun persha ya kajindi ya udrok kumju kajingkhayi ya udrok hapo kathan dak babat Syndon ya Ngut ki Samla ki bala Kyrni ha udrok hakawe niki jaka hapo kathan Cleariat kaseng nika jing ngokya kalalit banbat ikini ki Ngut balawan ra eki shagayang tarikam jong GNC ha Cleariat ban ai ki jing hikai ka babha dak ba ai ki jing sneng katuk ani ringkat ki jing kentukan pham ba udrok ulong unong shun ba ka imlang ka salang balakan turu eki banya chakalenti ka babha knang ban light ne uni udrok namar omba open sngosi tang hayang handre uthauru eki babon ki jing e khamtam ha jing long shnga nya ka shnong ka thau badru ka ba khat du hi open kot e jing em ubrio tang ha ki khndiat por kaseng kum kadak ban pen paw ki jing sniu jong udrok ubalong kum nong shun ba jong ka baha kamyat kalpen I dak ba Thang Syndon ni udrok balayo bat na kini ki Ngut hadian kata kaseng kalpen tep kloy ki kimi ki pa jong ki balakhot ru eki banwan shimti yaki hakapor be ekran ber kini ki Ngut kila ajing tep badon bon ki nong di drok ki batre hapo East Giant Hills District kaseng kala kerpa di ki pat ba bakinong ki ba husyar barban ajing tep ru lada don kinu kinu ki jingja ki ba kum kini knang ban shngan ka shnong ka thau bat ban suk ka imlang ka sala